Hadien kata, don shibun ki briew ne ki paralok jong kane ka Samba ki la pynshoi bad ki la pynshlur ruh ïa ka ba kan ïa poi kha bad une u malik u jong ka, khamtam ba u long u briew uba riewspah bad kumjuh ruh ba kan nang ïai trei ha ka dukan ka jong u. Bad don ruh shibun ki paralok ki jong ka kiba la pyrshang ban pynsngewthuh ïa ka bad ki la ong ruh ba lada phi treh ban ïa poi kha ne ban ïa shong kha bad une u khyllah jait, kan don ka jingma ïa phi bad u lah ban ïehnoh lane u lah ban leh beiñ ïa phi bad phin kylla khunrei noh bad kam long hi ruh kaba suk ban shaniah ruma ïa u khyllah jait. Kumta kane ka samla ka la sdang ban pyrkhat bad ka la sngewdei ruh ïa kine ki kyntien kiba ki paralok jong ka ki kren ha ka. Haba ka la pyrshang ban wad kam shawei ruh, hynrei ka long kaba jynjar ban ïoh kam. Kumta ka shu ïaishah ban ïatrei bad uta u malik katba kam pat ïoh kam noh shawei. Hynrei ha kawei ka miet kane ka samla ka la phohsniew kynsha ïa uta u nongtrei lane uta u nongïarap jong une u malik. Bad kane ka jingphohsniew jong ka ka la pynkyndit noh ïa ka haduh katta katta. Bad ha kata ka miet kam nang ïohthiah shuh baroh shi miet. Bad ka kwah ruh ba kata ka miet kan shai noh mynta mynta hi khnang ba kan ïoh ban leit phai noh sha la shnong. Bad ka la ong ruh kumno kein kan leh, kan lah ban ïoh ban leit phai noh sha shnong. Kumta ha kaba lashai ka la ïakynduh noh ïa une u malik jong ka bad ka la ong ïa une u malik, long ne em ba ngan leit phai noh sha la ïing namar ba nga donkam ba kiba ha ïing ha sem jong nga ki ong ïa nga mynne ba ki donkam ïa nga bad kumjuh ruh nga donkam pisa ban wanrah ban ai ka jingïarap ïa ki namar ki donkam ka jingïarap. Te mama, lada long kaba lah, sngewbha seh ai ruh ka bainong ka jong nga khnang ba ngan ïoh ban ai jingïarap ïa kiba ha ïing ha sem jong nga. Kumta uta u malik u la ong, ngam don pisa mynta, hynrei phi lah ban wan phai sha la shnong tang lai sngi bad lashai ngan ai noh ïa phi ïa kata ka bainong jong phi. Hynrei ngam ïoh ban ai baroh, hynrei ngan ai tang khyndiat khnang ba ngan ïoh ban ai pat ïa phi ha kawei pat ka por ynda ngan la ïoh pisa na ka kam kaba nga trei. Te kumta kata ka samla ka la sdang ban pynsngewthuh ïa u ba lada long kaba lah kumno kumno u dei ban ai, hynrei u ruh u long, uta u malik jong ka ruh u long uba senti bad uba jaituh. Um lah, u ong ba um lah ban ai namar ba u kyrduh pisa noh ha kata ka por. Kumta ka ruh ka la ong, to ngan sa wan ynda nga la dep ban ïakren bad ban leh ïa kaei kaei kiba ki ba ha ïing ha sem jong nga ki donkam ïa nga. Kumta ynda lashai uta u malik u la ai noh ïa kata ka bainong jong kata ka samla khyndiat bad u la ai ruh tang mar shiteng ïa kata ka bainong namar u sngewthuh ba lada un ai lut kata ka bainong jong ka lehse kam lah shuh ban wan phai ne kumno kumno. Te kumta kata ka samla ruh ka la hun bad ka la leit phai noh sha la ïing. Kumta ynda la poi ha ïing, kita kiba ha ïing ha sem jong ka ruh ki la ïakylli bad ka ruh ka la ïathuh ïa kaei kaba la jia ïa ka, khamtam ha ka por ruh kaba ka shong bad ïatrei ha kata ka dukan jong uta u malik jong ka. Bad kumta ha ka sngi kaba bud bad ka la ong ruh ba ka sa wan phai noh sha kata ka jingtrei ka jong ka bad kan ïoh ruh ban pan ïa kata ka pisa kaba dang sah sa shiteng kata ka bainong ka jong ka na uta u malik jong ka. Ka la ong lada ngam trei ngan duh noh ïa kata ka bainong jong nga.